kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Banang kam pensuk ya ki pajba nong lek nong wan kibadang shania ya kali kawan jengki haki kali kamai baru bakan pensengan ya ki pajba ban ap kali haki jaka badai da ka jing sungkit kli halor ka jing don kam ki pajba nong lek nong wan ki dukhat jong ka seng FKJGP na North Khasi Hill District kila te ya ka yeng ap kali haru jong ka surong ka bana bohoi rombong samau bri ya ka ni ka yeng ap kali la te ka snong lum sok pieng ha kabahan ne ka sngi lawan ban plie pajba ya kani ka yeng ap kali da kinang ilam jong ka seng kemia uba kit borlang nong plang ubdi vice president ka seng kemia ulan poi kum kongsan ban plie ya kani ka yeng ap kali balashna da ka seng na North Khasi Hill District bat ka bala long ru hapok ka jingpe jingkmi kinong ilam jong ka seng na bohoi rombong circle na lor ba kit bor nong plang kum kongsan ha kani ka sngi lai don lang ru kinong ilam jong ka district Riboy ki bukan thup yo ba Louis Sterling do bedi president uba Shanang Ding do bedi general secretary uba Ban Seng Sok Yong bedi general secretary ka seng na bohoi rombong circle uba Bu Everlasting Pengru bedi principal jong ka Minkan Christian Secondary School lembat kiwai di hari por mata pendapat ba baya kini dak sama kali kalau no senyang daka FKGP North Khasi Hill sang ni po song untuk pieng po berombong ila pli pat ba entar sini dari ngaso ba nong ba kan long jingelang ga buket jimut mar baling ong ta nakali ang doka seng hadian bingla perkhat ba kadi bandon ka yang abwas hakani ka jaka bagi don lai tili school bala mention di principal mak kemenken Christian Secondary School ka ya bat artli bat kiwi school ikpilti ba limba kani sam abwas besi pilap nong kabang mentoy dai ka jing mentoy ka ba kum khna school kumba i principal that mention menta bakan long ka jaka song thai mi pa por kon ab kon kiti ha ju ko por khna school kili on penon kamru ha por girang ab kali banglai ni slap kal air ka jingbut jong ka seng ha bangi sna kum kini ki berkhoi kalong ba nadu ki snem ki ba menchua nadu snem khat khnai spa prop khandai hadian ba suit da shore kanong rim no ka seng ngila im sngi banlong ki nong ker nong da ki snong ki thau bat ki nong ker nong da ira jai berli berkhoi kani ke yang abwas kan plat nu slap kan plat na kal air bat kum ki dukhat jong ka seng ru kentu na kapor bakin long kinong eda po kisnong ki thau bat kum ta ta na kbil pi balim ba ka jingno senyang jong ka seng kala long senyang berit mar kum ka seng nginom la banek sibun ka kam ki bakrau dai da ka jingi ki bakrau yin le ki kam ki bakham ha ban sakri ki jai berniau nang nis kamat dengan om ko ban kan bun ketien ka por lanang ya nakit boket ruang ru ya kini ki laitri school ki bodon nak neka tha nyang ne po snong gum so pieng bakin long sya kum ki laitri ki mau bersio bakin sai ki nong elam ki bakin sai bakin sai ki officer lane ya kita ki rangba ki ban sakri nang ni sakmat ya jat menriau hagi wei pai ki bentah isngo tanat so buram ngarang ki kenduk mentai principal bakani ka school hang ni ma kemenken Christian Higher Secondary School kalau rak buram mi ke jela kalau buram mi ke jat beriau ikmil ti barang ni sakmat ning bagi nang ki lai teli school ken long pat kum ki lai teli mau bersio pan wara buram mi ke jela bat ya kajai benrio bagi bentagi oper habang keren yang kata kentian kambut bonong bagi wara buram tangi kamilek kai tangi kam puli putih dari kebakongsan dari kemensiam kabangin iet dalade bingin buram yuwe bat kana mengilapan kentio ya kajing em jongi kum ki samla puli nang nish kmat dengan om ko abar keren bun ketian ke por lanang ya riswa bangan chong ko aban kerpat ipiru ba kibadan akan ke lempung ba so ba ban bolem hagi jing duai ki jar ki jumpi kinang buon sibon ki jing le ki ba kajai beri ko ki kaksar hagi ni kisngi pat hagi ni por ki ban sawan laki long ki mat ki jura jo kajai beri hagi bentai bo fer na inge skam baling ba ki jing duai ki jumpi kinong ke jing kersan bo rengi bo beli nong bu nong thau on ai ka jing start ka jing sampang kemensiam ka jing sunguret bat kemensiam bo mong chung la pendam bangila ban pentulun ni salentam ban sakri ki jai beri nakapor nengkong ai kulai ban sengi pelawan ban approach dan ban ya kendu nak menta ban sina ya kenika caka baki kimi ki pa ki ba ap ya ki khon ndala high school kini ban ri no slap kini ban ri na leer kenika caka ke jongi
i ngapan pau ya kejung sukmen bak nga khot ru ya ban seng ban ya kendu ya orang bak snong ban gidon kam kejung trelang bat kan por snong ru om ta kabor chung school i ngilayo ru ya kejung kendu lang bat orang bak snong jo kene snong lup shopping ibla la menjur hiru ban ya monlang ban sna ya kene ka jaka yeng ap kali kaba long ru ka jaka shong thai ki kri pa jogi kena school ki jongi ki buan puli hang ni ha mungkin Christian Higher Secondary ki bo puli hang te ha mungkin RMSA nang tangidan ru ki kawai ka school government mungkin government upper primary hang ni ulum hang ni gidan lightly ki school bat kadai ka jaka ka ba pun breu ba ka ba na baro lightly ki school gidan kumbasia jan ruspa sijar sanspa ruspa ki student jongi lightly school tag jongi hang ni don sia jartam plus lot kita kunta kelade ke jaka ke ba mentoi sibun ke ba ki ubun kin yo jaka song thai tengam don ni na kaliang jong ka school mungkin Christian Higher School kapan pau ki jong songu ya kan ka seng ke bala yo i ya ke jong don kam ke jong ni pan ai ko blai ya ki nokit kam ki baju syukri ya ke jong don kam jong ki pa la ko long ha ki bobon ki liang ki bangim la ban jer ni ju i ya ki jong tre kam ke jong ki kan na kaliang jing ai ko blai na kam ta ne pan ai ko blai ru ya ki kam ki ba fitrei ha ki bobon ki benta jong ke im lang salang ban ni ai ru ke jing kerku kerdo kinang im ya ke ka mensim ban trei na ka benta ka bha ka miap jong ka lawai jong ka pateng jong ki khon ki ti ki jong ni bat kham tam ha bu ti we ke jeng nang je start bat kum juru ban wan ra ke jing sung suk sung san ha ga ri ka we e ki jong ni baro ko we Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebenta ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai ndru yue ar nyau lai